Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong ba 10, ka dkhot 11 haduh ba 18. Man la u lyngdoh u ïeng man ka sngi ha ka kam shakri, u ïai tyrwa ïa kito ki juh ki jingkñia ki bym lah lano lano ban weng noh ïa ki pop. Hynrei haba u Khrist u la tyrwa shisien tyrwa tang kawei ka jingkñia na ka bynta ki pop, u la shong ha ka kti kamon jong U Blei, nangta u ap haduh ba ïa ki nongshun jong u yn pynlong ka jingïuh ïa ki kjat jong u. Naba tang da kawei ka jingtyrwa u la pynjanai junom ïa kito kiba la pynkhuid. Bad u Mynsiem Bakhuid u la sakhi ïa kane ha ngi, namar ynda u la ong, kane ka long ka jutang ba ngan ïateh bad ki hadien kito ki sngi, u ong U Trai. Ngan pynsiap ïa ki aiñ jong nga ha ki dohnud jong ki, bad ngan thoh ïa ki ha ki jingmut jong ki, nangta U Bynrap. Ngan ym kynmaw shuh ïa ki pop jong ki bad ïa ki jingleh palat jong ki. Te haba ka don ka jingmap ïa kine, ym donkam jingtyrwa shuh na ka bynta ka pop. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 110. Phi long u lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. Trai u la ong ha U Trai jong nga, to shong ha ka kti kamon jong nga, haduh ba ngan da pynlong ïa ki nongshun jong phi ka jingïuh kjat jong phi. Phi long u lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. U Trai un phah na Sion ïa u dieng synshar ka bor jong phi. To synshar hapdeng ki nongshun jong phi. Phi long u lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. Bad phi la don ka jingsynshar ba iphieng ha ka sngi jong ka bor jong phi, ha ka jingphalang bakhuid. Na kpoh ka kmie hashwa ka step phyrngap nga la kha ïa phi. Phi long lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. Trai u la smai ka soskular un ym kylla. Phi long u lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. Phi long lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 20. Jisu u la sdang biang ban hikai harud ka duriaw, bad u paidbah babun u la lum sawdong ïa u, haduh ba u hap ban kiew ha ka lieng bad un shong ha ka ha duriaw. Bad baroh u paidbah pat u ïeng ha ryngkew ha thymmit ka duriaw. U la hikai ïa ki bun kiei kiei da ki pharshi, bad ha ka jinghikai jong u u la ong ha ki, to shah shkor u nongbet u la leit ban bet. Bad katba u dang bet, katto katne u symbai u la hap ha lynti, bad ki sim ki la wan bad puh ïa u. Don u symbai uba la hap ha dewmaw, ha kaba um ïoh shibun ka khyndew. Bad u la mih shisyndon namar ba um ïoh ka khyndew ba jylliew. Te haba ka sngi ka la ïeng, u la shah thang tyrkhong, bad namar ba um da jylliew ki thied, u la ïap stai noh. Katto katne u symbai u la hap hapdeng ki shiah, bad ki shiah ki la san bad ki la set op ïa u, bad um shym la sei u soh. Hynrei katto katne ki symbai ki la hap ha ka khyndew kaba bha bad ki la sei u soh. Ki san bha bad ki sbuh bad ki sei u soh 30 shah, 60 shah bad 100 shah. Bad u la ong, uta uba don ki shkor ban sngap, to un shah shkor. Haba u la don tang marwei, kito kiba don hajan jong u lem bad ki 12 ngut ki kylli ïa u shaphang ki pharshi. Te u la ong ha ki, haba ha phi la ai ïa ka jingmut barieh jong ka hima U Blei, hynrei ha kiwei pat kiba don habar kan long barabor baroh ha ki pharshi. Ba kumta kin ïohi da shisha, hynrei kin ym peiphang, bad kin ïohsngew da shisha, hynrei kin ym sngewthuh. Ba ïoh ki wan phai biang, bad ba yn map ïa ki. Te u la ong ha ki, hato phim sngewthuh ïa kane ka pharshi? Te kumno phin sngewthuh ïa ki pharshi baroh? U nongbet u la bet ïa ka ktien, bad kine ki long kita kiba harud lynti. Ha kiba la bet ïa ka ktien, haba ki tang shu ïohsngew ïa ka, u Soitan u la wan kloi lan bad u la rong noh ïa ka ktien ba la bet ha ki. Ha kajuh ka rukom ki long kito ïa kiba la bet ha ka dewmaw, kiba tang ïohsngew ïa ka ktien, ki pdiang ïa ka shisyndon da ka jingkmen, hynrei ba kim don thied ha lade, ki neh tang shipor, Te haba wan ka jingjynjar ne ka jingbanbeiñ na ka bynta ka ktien, ki ïehnoh shisyndon. Kiwei pat ki dei kito ïa kiba la bet hapdeng ki shiah. Kine ki dei kito kiba ïohsngew ïa ka ktien, hynrei ki jingkhuslai jong ka pyrthei bad ka jingïeit ïa ka spah bad ka jingbrai ïa kiwei kiwei ki la wan rung bad ki set op ïa ka ktien. Bad kumta kam seisoh. Hynrei kito ïa kiba la bet ha ka khyndew babha ki long kito kiba ïohsngew ïa ka ktien bad kiba pdiang ïa ka, bad ki seisoh 30 shah, 60 shah bad 100 shah. Ka Gospel jong U Trai.